Paralok, sa shisien pat nga kwah ba ngan batai ïa phi. Namar bun sien hangto nga shait i kiba kylli leh kumno ba, leh kumno mama ba ngan sumar ïa ki sniang, ïa ki blang, ïa ki masi, ïa ki muid, ïa ki mrad, ïa ki mreng. Te mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin leh ïa kaei kaba baroh shi katta phi la kylli namar kata. Tang ba shuwa ba ngan poi kata mynta ngan batai shuwa namar ki briew. Ngan sa batai last namar ki mrad, namar kham kordor briew ïa mrad. Te na bynta jong briew ngan batai phi, da dei ba phi ïoh jingpang suh, nga lah ban ong, lada phi don ha ïing ba, lane phi don ba phi rep ïa une, te phi lah ban, lada phi suh, kato ka jingsuh ka bym lah ban shah, nga mut ban ong. Ka jingsuh jong phi ka long suh kyrthat kumto, haba phi shong nangne phi kyrthat shaduh shatai kumto. Te jingsuh kaba la long palat, jingsuh kaba la long ingkhong ki snier, lane la shu ba ki la luwet lut i dohjem shapoh ruh. Lada phi shoh ïa une tang khyndiat, nga mut ban ong tang katto ei ei. Phi shoh pynwet kumto, phin ai um khyndiat, phin dih beit krak kumto, hajuh ka por beit la long khala khala ka jingjem jong phi. Te plus nangta ruh nga mut ban ong ïa phi, namar kiba ïoh bih. Namar kiba ïoh bih ruh pyndonkam da une juh. Ka jingsma ruh te phi sma, phi sma bang ne phi sma blad ruh ngam tip, nga te nga sma bang, teng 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 ngam da sma bang than. U sing bha ka jingsma. U ba da sing sha sha phi peit. Ka jingstem ruh u stem kumto phi. Namar kiba ïoh bih, namar kito ba pang suh, namar kiba pang libar, namar kito kiba pang at kumto. Shatai khun long. Shatai ruh. Te sei tu khynnah. Te namar bun rukom i jingshitom to ngan sa batai biang nangta. Na bynta jong une wei ruh. Peit nga mut ba ngan batai, ngan sa batai ïa ki mrad shibit. Na bynta jong une, te une wan na ka longïing kynshiang. Tuwei wan na ka longïing sying, long kum sying hi ki sla ruh, tang ba ym dei sying ngan ïathuh ïa phi. Te une long kynshiang beit, peit u long ha katu rukom te. Lada phin rep ïa une ruh, phi lah ban rep, phi lah ban rep, phi lah ban thung ha ki borti, ha ki khiew, ha ki pliang, ha ki pela, ha ki shamoit ruh phi lah ban thung, ban rep. Shu pyndap khyndew kumto. Te peit u mih reng artylli. Ym dei ba mih reng tang artylli kumne. Nga mut ban ong, une ruh u mih nangne hi. Peit. Ym dei ba pha tang artylli lane lai tylli, u kha beit shibun ha jaka ba spung ba hangto lei, ym dei ba i rit kumne. Ui da heh phi ka dei nei nei heh. Hynrei namar katu ba nga batai mynne, une ngan ïathuh ïa phi namar ka jingpang suh, namar kiba ïoh bih ruh phin mix lang da une bad tuwei ba nga la pynim ne ha khmat. Hynrei tang kawei ka warning namar jong phi, lane ka jingmaham kaba phim dei ban leh. Tang namar kiba armet phim bit ban pyndonkam ïa une namar kiba armet. Namar lada phim pat biang ka por, phim pat biang ka por ban kha pat de phi kha noh ha kajuh ka por. Ito iba dang shi bnai, ar bnai, lai bnai, saw bnai, san bnai, hynriew bnai, hynñiew bnai, ter ter kumto kam pat dei ka por ba phin kha. Phi kha noh juh ka por lada phin dih ïa une iba armet. Hynrei nga mut ba ngan batai shibun bah ki jingshitom ki ïadei, hynrei lai tang iba armet ym long ban pyndei ïa une. Hynrei namar kito iba armet ki bym lait kha, nga mut ban ong kiba la suh kha, kiba la biang pura ka por ba, kiba la dap bnai, kiba la biang pura ka por ba phin kha khunlung to. Lano lano ruh phim lah shuh ban kha, lano phim lait kha shuh kumto. Phim da donkam eh ban kit hospital. Lada i don tang iwei i nongap ruh, nongap kha. Phin shu namar i nongsuh kha, nga mut ban ong ha katu ka por ba i suh kha kumto. Phin ong ban shu phah kthai ne tang ka jinglynñiar ïa lade ruh im don por, te ka dei ka kamram jong nongap kha ba. kin shoh pynlwet, shoh pynlwet ïa une nangta ynda la dung pynlwet kumtu sa ai um khyndiat tu sa kem tu shu pyndih beit krak ïa katu ka briew ba shu kha. Ha kajuh ka por hi kan kha noh, ym da slem than. Tang mar ïa poi ha ka poh. Kane dawai ka la kynjat noh ban pynkha ïa u khunlung. Tang namar kitu kiba shu kha. Wat nym pyndonkam bakla pat de. Namar, ki bun kiba wan na nga ruh ki ong ai ïa nga dawai pynhap khun. To sngewbha sngewbha ïarap ngi kwah ban pynhap noh ïa khun. Ka bha ba phin kha shibun shibun sa ai ïa nga ruh ngan sa sumar ma nga. Tang ba nga shu ong kein hynrei lada dei ba ki wan ai wei pa wei te ngam lah phi ban sumar mar. Ngim dei ba da kamai ruh kata ba na sumar lut kat ba don khun jong no jong no. Te hynrei ka long kum ka jingai mynsiem nga ïa shlok ruh na ka ktien jong U Blei. Phim dei ban pynhap khun ka dei ka pop kaba khraw long kaba phi pynïap beiñ ïa khun. Hynrei ka jingbatai jong nga hangne kaba mut tang namar itu kiba la dei ka por ba phin kha. Namar kiba shu kha kumtu ba phin pyndonkam ïa une. Hynrei namar kibym armet phi dih ïa ka jingshitom phi lah ban dih namar ka jingpynhiar, namar ka jingshu ot, namar ka jingshu kastrik, namar ka jingshu rukom ba rukom, namar kiba ïoh bih bad kumta ter ter. Hynrei ka nga buh ïa ka jingmaham dei tang namar kiba armet, namar kiba armet te wat lada phi shu kastrik, wat lada phi shu ot, wat lada phi pynhiar, wat lada phi ïoh bih ma kane phim dei ban dih ïa une ha ka por ba armet. Kata ka dei ka jingmaham kaba nga mut ba ngan ryngkat ka jingbatai ryngkat ka jingmaham ïa phi ba ym dei por ba armet ban pyndonkam. Tang ha por ba phi thylli lane por ba phi shimet. Te to nangta sa shi jait de, ngan pyni hangne u don sa shi jait. Ine. Te peit, namar ta jong une, phim da i phuid da, ban rep ruh shu thait. Phi namar u jait tu ba ban kha khun. U peit u long ha kane rukom, u mih tang ïa lade, shi floor peit kumtu. Ha ka jingshisha nga thung iwei kumne. U kha tang arngut phi. Peit. Wat bulang ruh dang khat phi lai saw tylli. Ne pde kha tang ar. Te nga la thung, nga la rep ine la shisnem. Shisnem u kha arngut peit. Ine wei. Ne wei. Nangta sa ne ruh u la mut ban kha biang. Peit, ne wei, ne wei la don khmat. La mut ban kha pateng. La dei khun ksiew, ne la dei mei ïeit, ne pa ïeit ym tip shuh. Te, peit, long tang kumtu. Namar ta jong ne u dei ïarap kha ma kha namar ta ba ïoh bih lei. Khlaiñ ba namar ta ba ïoh bih. Namar ta ba shu, katu ka jingshu kaba nga ong Ki don tu ba shu kyrthat, kiba pang taro, kiba pang sabuit, kiba rukom rukom. Nangta kiba ïoh bih, ki dawai kynshang nga mut ba ngan batai ïa phi. Kam dei ba phin ong phin leh tang shi jait lane ar jait. Katba phin nang ïoh shibun ki jait kata nang bha. Kata ka dawai ka nang ïadei, nangta ka nang plus, nang plus ïa kiwei kiwei ruh ki jait jingshitom ba kan ïadei lang ha kajuh ka por. Phi, hynrei kaba kham kongsan, kaba kham kongsan te dei namar kitu kiba ïoh bih. Namar kitu kiba ïoh bih, namar kitu kiba sabuit. Namar kitu ba kiba pangring kumtu, kiba pangring haba ki pangring kumtu, long sei tyrkhop phur, phur, phur kumtu. Kim tip shuh ïa lade ki ring khaiwai, ki ring kynriang, ki ring sha kamon, ki ring sha kadiang, ki ring sha khmat, ki ring sha dien, ki kyrthat, ki leh rukom rukom, kim kynmaw shuh ïa lade, tang ba ïohi, u ïohi bad u tip. Haduh katno u long utu u briew ha por ba u pangring kumtu. Hynrei da lade wat haba u la kynmaw bynriew ruh um tip nga long kumno mynne. Um tip. Hynrei ka dei ka kamram jong nongsumar ba lada phi ïohi ba u long kumta, naduh ba dang sdang nga mut ban ong ïa phi. Kitu kiba ïoh itu jait jingpangring kumtu. Lada phi ïehnoh itu u briew 2 snem, 3 snem, 4 snem, 5 snem, phim lah shuh ban pynkhiah. Sa tang ban shu ynda u la khie kumtu, shu pyndih tang ba un pyngngad ha katu ka juh ka por. Hynrei ka dei ka kamram ha katu ka por ba u sdang ban ïoh itu jingpangring. phi pyndih noh dawai lane phi wad ïa ka dawai kaba ïadei namar kata jait jingshitom. Tang shi nga mut ban ong nga shu ai nuksa lehse phi lah ban ong ba u khring briew lane bad ter ter, hynrei nga mut ban ong lada phi kitu kiba pang ring lada phi wan shim dawai na nga, phi wan shim naduh ba ïadang sdang kumtu tang shisien shim phim donkam ban wan arsien laisien. Nga ai tu shi bilor lane phi da donkam ruh ar bilor kumtu kan ym khie shuh lano lano ruh. Hynrei lada phi wan sa hadien ar bnai lane sa hadien lai bnai phi la hap shim arsien laisien lane phi wan sa hadien lai snem saw snem. Ki don iba wan hangtu bad nga ngan ïathuh ïa phi kiba la pang ring i wanrah ïa u briew la long ma sei na dujok. Briew ba la long tyrñiut tyrñiat um kynmaw shuh ïa bneng khyndew ruh, um long shuh ba shlait briew. Da kylli ba la katno snem une u briew ba la ïoh ine i jingpang 17 snem, ba 35 snem, ba 20 snem, ba 11 snem, ba 10 snem shaneng beit. Te ym lah shuh ban pynkhiah ito. Tang ban shu pynjem, ban shu pynjem ha katu ka por ba u khie hangtu. Tang kata hi hynrei lada phi dih dawai ka sangeh ha katu jingkyrthat ka jingpang ring. Hynrei da la lut da tu dawai pat de u la khie biang kumjuh. Hynrei namar kine kiba dang shu sdang kumtu, ki bym pat da slem than kiba shi snem shapoh nga mut ban ong. Shi snem shapoh lada phi wan tu lah suk ban pynduh jait ïa tu jingpang ring. Ym dei tang une ba nga pyni ïa phi hynrei to ki jingit ki jinat phi dei to daw teng teng haba nga bun briew dukan ruh tu lada ki wan itu ba pang ring tu ban phah shna dawai. Lada dei ban kyntait ruh ym sngew ïahap, da dei bym kyntait ruh dawai, tang namar ta uwei u briew la shim por ïa lai kyntait ïa kumtu ban shna itu dawai. Hap khrud ïa ki jingit ïa ki jinat hap pynkhreh pynkhrum itu ïa ruh i bai dawai im da dei ba rem. I da poi ïa 500 600 shi bilor te. Bilor heh kan. Namar dawai kan bat phi dih ruh phi dih kham bun. Te ka long kaba shu jynjar. Hynrei ban shu tang i dei nongsumar ngi hap sumar lut ïa baroh ka jait jingshitom. Te bad dawai ruh ym dei tang une ba nga pyni ïa phi. Hynrei ki bun ba i jait dawai ba pyndonkam hangtu. Te to, ka dei tang ka jingbatai kaba nga kwah ban batai kham bniah namar ta jingshitom namar ïoh lehse don na pdeng jong phi kiba ïohi lane kiba tip ba ki para shnong ki para thaw lane ki para marjan marpa jong phi lane kiba ha ïing ha sem lane ki khun jong phi lane kpa lane ka kmie lane bad kumta ter ter ki don ïa kata jingshitom phim dei ban ïehnoh sah kumtu namar briew shisien ba la ïoh itu jingpang ring ngan ïathuh ïa phi ka khlieh ruh kam long shuh kum ka khlieh jong briew ba biang ba biang. Ka la long kum ka khlieh jong briew, la shu ïa nujor kum briew ba don ha dujok phi. Namar um long shuh briew ba shlait lane um long shuh briew ba beit ka jingmut jingpyrkhat. La long ha kawei pat ka pyrthei nga lah ban ong. Um long shuh kumba long para briew. Ka jingpyrkhat jong u ruh long kum ma jingphohsniew rngai. Te ka dei ka kamram jong briew, ba koit ba khiah ba un sim ïa ka bynta ban pynkhiah lem na bynta jong utu ba ïoh ïa kata ka jait jingshitom. La u dei u kpa lane ka kmie lane u khun u kpa lane, ki paralok parajor lane bad kumta ter ter ngi dei ban ïarap markylliang lane ban sumar ïa kiba ha ïing ha sem ha ka por ba ka por kam pat dier ka dang biang pura ba phin sumar. Tang kata, kata ka dei jingkyrpad jong nga. Namar ba la ïoh nga kyrpad kumta shisien la ïoh itu jingshitom ban shong ruh shong kum bit, ban thiah ruh thiah kum bit. Nangta ym tang kata ruh ki don sa ki jabieng kiba khie lamwir ha juh por. Haba ki la ïoh itu jingshitom mynnyngkong ki dang shu long kyrthat kumtu hadien hadien kumtu nang ktah nang ktah. Khie lamwir syndon ki mareh sha khlaw sha pta ruh ki noh ha ki riat ki riam ruh myntu ym don ba lah ban im dkut ki sying ki syrup ruh hangtu. Nangta ki don ruh wat ki nongdait briew, ki don ruh wat ki nongshoh briew, ki don ruh ki nongdusmon ïa ki khynnah lane u tymmen lane katba ïakynduh ki lymbup. Beit namar ba lyiur kam dei shuh ka bor jong briew lane kam dei shuh ka jingsngewthuh ka bor jabieng jong briew, hynrei ka la dei sha kawei pat ka pyrthei. Kam dei ka jingleh khnang, ka dei briew ba la long thapbieit kumto. Te shim khia naduh ka por ba kam pat dier khnang ba kiba ha ïing ha sem lane ki lok ki jor kin ym don ïa kata ka jingshitom kaba nong ktah khlieh kumta. Te to nalor nangta te nga tharai katto ba nga batai nga ngeit phi la sngewthuh bha. Te ba ngan bteng shuh shuh nangne ka dei sa namta ki mrad phi namar ngam pat pyni namta ki mrad. Te ngan pyni mynta. Ki juh hi. Tang ba nga mut ban ong ïa phi, lada phi ai tang katne ruh ki la long hi, hynrei lada phi nang ïoh kham bun kham bun ruh u long hi ba phin leh kumta. Na bynta jong briew, na bynta jong mrad ruh. Te na bynta jong ki mrad ruh ngan ïathuh ïa phi, ki don kine ki mrad. Bun sien ha nga tu ki kham, nga i ba ki briew ki kham don interest shaphang ki sniang phi. Ban ïa kiwei kiwei ki kham don interest shaphang ki sniang. Ki sa kylli beit na nga tu, naduh kiba comment, naduh kiba phone ruh, khlem sangeh kiba phone, ki kylli shaphang kumno ba ban sumar ki sniang, lane kumno doktor ban sumar shaphang ki sniang. Kim la kham kylli ban shaphang briew, ki kham kylli shaphang sniang. Imat ki kham burom sniang phi ban ïa briew teng teng. Te to tang ba nga shu kren biria. Te peit na bynta ki sniang, ki don itu i sniang kiba haba ki la ïoh pang kumtu, haba ki ïeng, ki shu ïeng beit jar jar, shu jaw dud beit kjeng kjeng atu thnam, kum thnam sabon, ki shu jaw beit kjeng na shyntur. Nangta haba ki dem ruh, haba ki dem ruh ki shu dem sah hangtu hajuh, kim ïeng shuh, shu jaw dud beit kjeng da katu thnam. Nangta lada phi leit ai bam ruh, tang ban khangoit ïa tu jingbam don aïu hangtu ha synduk jingbam ruh, kim khangoit shuh, kim peit shuh. Phi byntian, pynbyntian na shyntur ruh, kim treh shuh, ka shu jaw shu tup jingshadut kumtu. Namta kitu ngan ïathuh ïa phi, phi pyndih tang shisien pyndih ruh, ha kajuh ka por hangtu ki la wad jingbam. Phin leit ai sha ïing ruh ki la ktha thram thram. Te nga mut ba ngan pynshlur ïa phi ba phin leh kumta. Haba phi ïohi ïa ki sniang lane ki jingri jingdup jong phi ki la sdang ban ïoh pang kumtu, kaba donkam ïa phi ka dei ba phin rep hi ïa kper. Lada phim don kper phi lah ban rep ha ki borti, phi lah ban rep ha ki pela, ha ki shamoit lane ha ki ïing ïing jaka ba phi bit ban rep. Te lada phi kwah symbai ruh phi lah ban wan pan symbai na nga, tang ba ngam dei phi ba nga ai ei, nga hap kheiñ na ka dor namar nga ruh ngam dei ba nga shu trei, nga trei ei, nga trei. Nga don ki nongtrei ruh kiban ïarap, dei tang ba nga shu buh kai lane nga shong marwei. Te peit lada phi rep ruh suk bha, namta jong uno uwei lei u phi aram haduh katta katta peit. Tang ne, tang ine iwei ruh peit i la mih khmat katno tylli, uwei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10. La ba ine ba la kham heh ba ri tu ba la kham rit. Te peit lada phin rep ine tang shi snem phi la ïoh shi kriah. Da dei ïa kaba ka khyndew kaba spung. U jingheh ruh kat kine kine phi ki heh. Kha ruh kha beit shibun. Ba kha khyndiat. Dei tang ne ba nga pyni mynne. Ne te shu thait teng teng ban rep. Tang ba ban sien mar ba donkam. Hei kongsan pat de ïa jingdonkam. Hynrei na bynta jong ne phi lah ban leh kumta kumba nga la ïathuh, phi lah ban rep. Haba phi ïohi ki jingri jingdup jong phi ki ïoh jingshitom la ha kano kano por, haduh ba phin da leit bunsien, haduh ba phin da leit shim dawai injek, haduh ba phin da leit wad dawai na ïew na hat kumtu, phin sa wan pyndik kumtu. Da wan ma phi shiteng lynti kitu ki la nang leit noh sha wei pat pyrthei tu i mrad jong phi. Briew te ngam noh ngeh haduh katta, kam na dei haduh katta. Balei u don la ka jingsumar kyrpang na bynta jong briew, hynrei na bynta jong briew ruh phi lah ban khih suk kynsan kynsan shiteng miet shiteng synñia lane phi lah ban ïoh jingshitom kynsan kynsan kumtu. Ha kano kano por ruh phim da donkam ban mareh ha ïew hat lane ban kit shaei shaei jaka ba don jingsumar. Phin leit tih shuwa ka dawai la jong kumtu. Pyndih, haduh ba phin da ïoh ïa kawei pat ka jingïada kaba kham paka shuh shuh ngam bun ban ong. Lane lada phi i ba phi la khiah pura, phi lah ban shu shong noh ha ïing lane phi lah ban leit trei leit ktah noh ruh, nada donkam shuh ban leit wad dawai na shawei. Te kata ka dei kaei kaba nga mut ba ngan sumar ïa phi. Namar, sa kawei de ruh, namta jong de ruh u ïadei lang, namta ki mrad. Nga la kynthup lang hangne, naduh kiba pang stem, naduh kiba pang ïong, kiba mih ñiang ïong kumtu, kiba mih ñiang stem. Nangta bad kumta ter ter, na bynta jong mrad ruh, ngan ïathuh ïa phi, u ïadei lang namta kitu ba pang libar, bad briew bad mrad kiba pang libar. Nangta bad briew bad mrad kitu ba pang stem. Nangta bad briew bad mrad kitu kiba mih khñiang ïong lane kiba rukom rukom kumtu na, nalor nangta ruh kitu ki mrad kiba ki don kitu ki mrad ki bym shu treh shuh ban bam, lane kiba pang shit, lane kiba shu tlot da kata rukom briew ruh kumjuh hi, lada phi ïoh jingpang khlieh phi shoh da ne phin dih ruh ka la ïarap pura. Tangba namar kata ka jingpang khlieh da ka kham ïarap pura ïa mrad. Mrad te phim lah donkam ban leh dawei dawei. Namar ki mrad ruh ki don la ka jong ka jingpang khlieh, ki don la ka jong ka jingjyrhoh. Tangba namar kata ka jingjyrhoh kim ïadei kine, kim ïarap namar kata kiba jyrhoh. Tang namar kata kita kiba la nga batai ha khmat. Te kaei kaba nga batai hangne phin shim ma phi. Nga mut ban ong ym dei ba phin shu im ruh, hynrei phi lah ban ot slice beit kumtu, ot stang stang phin thad ha ka sngi. Bad ynda la long tyrkhong kumtu phin kraiñ ïa kraiñ dar. Buh pudar beit, phi lah ban buh 3 snem, 4 snem, 5 snem, 6 snem, 7 snem, ter ter ruh ym lei lei. Ynda phi lah kraiñ pudar. Phi te hynrei lada dei ba shu long kham kha kumtu phim don lypa ba lah kraiñ pudar, phi hap da shoh da ba im. Phi shim tang katno eh. Tang katne nga mut ban ong. Shisyndeh. Lane wat ha por ba phi leit jingleit kumtu ruh. Namar kata itu ba kiba suh kynsan kynsan ar kiba ïoh bih ruh phi lah ban phin thep ha pra, ha pla ruh leh ïoh ine. Phin shu surut tang khyndiat kumtu ba phi ïoh jingsuh kumtu. Surut na wei khyndiat na wei khyndiat. Ka la jem noh juh ha por tang hadien shiteng kynta phin ym ïohsngew shuh ïa ei ei ruh. Ka la shong la ïaid la trei la ktah aram bejai. Te shim ïa kaei kaba nga hikai hangne lane nga batai bniah shaphang jong phi. Bad lada phi kwah ban tip kham bniah ruh phi lah ban phone ïa nga na number 8787336993. Ngan repeat sa shisien, 87873369. Te phi lah ban comment ruh, phi lah ban kylli ruh lyngba ki comment, lane phi lah ban phone ruh ïa nga, lane bad kumta te katkum ka jingsngewbit jong phi nga la ai mon laitluid, nga la ai kylluid mynsiem ma phi ba phin jied na pdeng kita. Phi lah ban comment lane phi lah ban shu phone ruh. Hano juh number 87873369. Tang kawei nga kyrpad ïa phi wat nym SMS. Kito kiba SMS ki la long ba ki shu leh jrem namar ngam ju peit SMS ïano ïano ruh. Ngam don por ban SMS namar ngam dei shuh samla. Nga la dei tymmen ngam don por phi ban ïa text. Nalor nangta ruh teng teng nga shait ïa kumto itu ba SMS ïa nga ngam ju reply ïano ïano ngam don por. Ngam dei briew ba khlem kam khlem jam, nga don la ka kam ka jam. Lada phi phone nga don por ban ïakren, da dei ba nga ïaid lynti lada da dei por ba nga ïeng ruh nga lah ban thep reply sha dem. Ïa mobile nga shu pynheh speaker nga thep reply sha dem nga ïakren ïa phi. Da dei por ba nga nang trei ha jaka trei ruh ïa mobile nga buh ha ka mic bad nga nang kren ïa phi. Hynrei ban SMS te wat nym sngew ei ei namar ta jong nga. Nga i shibun ngut iba SMS hangto tangba ki shu kut kumto hi. Lada por ba delete nga shu ai beit all delete kumto. Nangta nga i ruh kiba SMS ïa nga lyngba ka WhatsApp ruh. Kito ruh ki shu kut beit kumto kiba SMS na WhatsApp. Ngam don por ban peit WhatsApp. Da dei por ba nga delete nga shu ai beit all delete beit kumto namar ngam don por phi ban ïaleh kumta. Nangta nga i ruh wat la FB ruh kiba SMS ha FB ruh ha Facebook page to kiba SMS kiba kylli ïa kiei kiei ruh. Ngam don por katto lei ngam da ju kham peit shisien ruh. Te wat nym sngew ei namar ta itu, wat nym leh da kata ka lynti namar nga la dep maham lypa ïa phi ba phi leh noh ei ïa lade, ngam ju kham peit, ngam ju kham sngap, ngam ju kham i, ngam da ju kham pyndonkam. Te tang kito kiba comment nga lah ban reply, bad kito kiba phone nga rah ïa ka phone. Te khublei, ngin sa ïashem ha kawei pat ka por, ngan nang ïai pyni nangne shakhmat, bad last nga mut ban ong ha kane ka por ba lada dei ba nga la por lashai ngan pyni namar ta kiba mih ñiangmong. Kumno ba phin shna dawai mynta namar lada ki hajar ngut kiba kylli shaphang kumno ba ban shna dawai ñiangmong. Te namar ta ban shna dawai ñiangmong ruh nga la pynkhreh bad ka don ka dawai la kham shibun nga la shna lypa. Kiba la wan shim na nga ruh namar ta kito kiba mong jingem kine ba mih ñiangmong, kiba mih persien, kiba mih khñiang, rukom rukom ïa kane ka dur ka dar kiba sniew dur kumto ruh, ynda ki la pyndonkam kumto. O ki la kham bha briew phi ban ïa actress Madras ruh nga tharai. Te khublei shibun sa leh. kaei kaba nga la batai ïa phi, leh kumta, khublei shibun, ngan sa ïashem pat.